Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. New Trap Integrated Territorial Organization Central Body lingbau President Rangba ubak dan bok dekar. Kalau ong babali ki pulit Meghalaya Kim Nuot ban pen pai wat tang shikuliru ya pulit Assam. Kadau kalong ba omdan ka an kata ka bamut bangim dan ya ka kada la jong bat lada la piano ya ka join kada en sayu ya kita ki pulit ki jongi bakin pen pai lada ki ai shikuli kin ai arkuli. Ubak dan bok la pen pauru da ka ba ong ba. Ngikren da kaba syai kam tam ya kitu ki IAS ya kitu ki batrei sarkar ba ki dewan jiet ki nong yalam ki bala ban thau ya ka an ka kanun ka ban ya da shwa ya ki am dewan jiet la ne thep shwa ya kitu ki thlong ya kita ki nong yalam la ne ki legislator ki distributor kemut ki nong sam pisa ki nong sam peliang ki nong sam kiu ki nong sam blanket Sarai lesi pindong balai kata ke hito kawan ban pencai habangi don ke hok ban buat Andre yang las ngode ban pencai namar umdei mapi besar keren yang ngomong pada watang wing kan ru unwan dat tani utau perjong unwan kan tha kamet ke jong pi ngakum ukun jong kadat benriu kum udos nam jong pi ngapang pada kiwe kijat benriu lani lada kita ki politician ki wandung lani ki wan kentha da ka baong ma phi dei ki riudum phi sha penbet man la kasan snam phi ngop ru man la kasan snam nga kumukhun jo kujit menriu ngam sngau ya hak ba ki do islam ki jongi ki sa krendeng ngarak dekan nakapor nakan mau ngong ya phi ba hai kentien nong wei ka on blood is thicker than water ka bamot ko kasnam kerenden ko kastang de halor kata kanong rin kahito kami ha uneus nam arpo lai macam syai ba syafi to nong yalam kibanang gibasta kiblatit ya ka ai ka kanon bat kibanang ban thau ai khamtam ya phi gibasyong hangni ha bordar bat ka bordar Assam da siap kipulit Assam ladaki penthai penibor yaki pulit Meghalaya pia ben pia kentho denem keren nak pasai mentah kasi kedai kala bapnyo banya interact mangi patni markmat ngakwa ban keli de pasai hato pisat benem yaki pulis Meghalaya ki bomnot man penthai syukli sak Assam undan baben limat nai pia benem Pitim nem babalai kisar kipulit Meghalaya kim not ban penpai watang sikuliru namar bangim don ai kata kabamot bangim pat don ya ka kedar lajong ladang iyo ya kata ka kedar kabang ban piano nak Assam ya kata ka join kedar pinsai bagi ya kita di rangslur kita di riu igri kita di pulit kasih kin penpai lada pi asyukuli kenai akuli lada niyo ya ka kadar lajong kataran keren da kabam sai kamtam sakitu ki IAS kamtam sigi patrai sarkar bagi dei banjiet ya ki nong yalam ki bala bantau ya ka an ka kanun ka banyadaswa yakin mdei ba pintep ya ki to ki thlong mdei ba pintep ya ki politician namar baka demokrasi hapo kadala kajongi kalalong by the politician for the community and of the religion kata kadai ka demokrasi kabangai mentah hapo sila Meghalaya bat hakani ka sarkar India kumjo hoi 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 Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela